Jisin aingu ublei penyopat yang ban ya siambat phi lengba kane kacing ya thu khana hoi kine ki e paro ki ba mi layoi henry kilong ki ba thala kumno unong ya thu khana u ya thu khana chapang kacing ya thu khana kitin unong ya thu khana khon udebe muslim ha Jerusalem kacing thala jong kacing thala ong unong ya thu khana kacing thala jong kacing thala baro kalang kaba thala kamatoi ayu yu bru udon naka jingtre jong u baro kaba utre hapo kas kawai kapateng benriu kalaleng no pat kawai pat kawan te kakandeu kanane hala kerta kasmiru kalami pat kasmi kasem bat kalaleng kerke sala kajaka kaba kami kalae kalale japang shati bat katawiyar sadong japang shati katawiyar sadong barabor hala kalinti bat kalae kapai bat hala kalinti kiwa baro kitu syakaduru pinban kaduru kamda ha kata kajaka syakaba kiwa kitu syata kitu bat ki baro kilau da kajing syukthai ubriu umla yathu shu kakmat kampun da kaba yomi lemne kashkor kamda da kaba yosni kata kaba lalong long kata kaban salong bat kata kaba lale long kata kaban sale de don kaba thuma ya po kasni don kaba kibru kina hakmi kane kalam kaba thuma kala long ba gei ha kita kiba lalong shua yami don jingkan mau yaki pateng benriu kiba min shua lemne kano long ka jingkan mau yak pateng benriu kiba hadi kiban sawan hap den kita kiban sawan nga unong yathu khana nga long shrim halor ki Israel ha Jerusalem pat nga lambu yana kadonot panwat pan yit ta ka jistan syapang ki e baro ki bajule hapo kable ka long ka jingsitom sat ka ba ublei ulabu ula ai yaki kun penriu bakin duk meli da kata nga layo ya ki ka baro ka ba jule hapo kasni bat akmi baro kalong ka ba thala bat ka ba be kale ya kata ka ba lador omla ban benbe bat ya kata kabaduna omla ban ki kane kade kata kajing ya thu khana kublei shibu kublei on kan yepi